Ka election sa kahiyang dorbar tauan ka jala kan salong salay benay menta hau benay rempang hajar pula kanot Shillong constituency kadai kaway ka bakham Shongshit Kham hui ba na mar bakidon Khambun ki Kyrtong ki biami madan. Hadu menta ki balayat bah ki de Kyrtong ka NPP uba Ramson Sutenga u Kyrtong ka UDP u Dr. Arman War u Kyrtong ka Congress uba GA Lengdo ka TMC ka Kong Aljiva Gwenet Renja katba ka BJP kadang yakni tiket hapadeng uba Maria Hom Kharkarang bat uba Michael Carcentio. UMLA Bamentaru uba Edelbert Nongrum unsa penyaso no Shen Shaka Voice of the People Party. Na pedeng kini baro hadu menta ka jingtre hapadeng jongki ka long ka bakham Shongshit bah na kani ka constituency ka baya khale jait ben riu ha ka ba ki khasi bat ki we ki bamde ki khasi ki jane ringkat ka jingdon ki nong thep vut